Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinikilong ki khubor bam ta kasni. Ka China ka penmena bakan Shna ki buntali ki Robert ki balong kum ki briew bat ki bala bantrei kam kum ki briew bat bala ban Ukraine bat penyadei bat ki briew. Ka Ministry of Industry and Information Technology MIIT kala penmi ya ka blueprint document mensyam tayo ka baong. Ki Robert balongkum ki briew kin longkum ki smartphone bat bakin pinbha ya ka pyrthei. Ka China ko ong bakan pinmi pyrthei ya kini ki Robert house nem arhajar arpsan. Shushu ka China ko ong bakini ki Robert ki bakan sa pinmi ki janong thik kum ki briew bat ong ru bakini ki Robert ki lakban trei kam kum batrei u briew. Ko ong ru bakini ki Robert ki lakban kren bat ki briew bat ko ong ru baga jingthmu pinmi pyrthei kini ki Robert kalong house nem arhajar arpausan. Kani ka Shna Robert jong ka China kalong ban yakun bat ka US ha ka madan Shna bat pinmi yaki chips bat hardware. Ha ka ba ka company US kum ka Tesla bat Boston Dynamics kala tam shakmat ya ka China. Ka China ka de ka way ni kiri ba pinmi bon bha ki tiar electronic ha ka pyrthei.